Kisamla ki baju kamai da ki Asyaka Thok ka Two Wheelers Taxi Association minta kasingi khat pratri unai tung kilayakan do ya Commissioner and Secretary jong Transport Department ban kerpat na kabor penyat bakan ailat yaki ban kamai shwa tat hadu bakinda yo ya ka permen ta support ailat ingi bangin kamai bekin kumbangi kamai na marba ting ni kamai minski baru sini mo ngibam na damit idan ba kamai minski ngibam na damit ya kata buon ki balik ita ta long su ailat no tang menta mo da dampat la ban ai ki rules ke te kamba please no bha mo ban pen koloi no bangin yo ban yo kamai sok ken bangin num dan checking num dan complain ha no ki dia te ladangi ong saya kata ka dor jong ka dor tingin siya pen bet pat adin ya ka dor kumno ba lada ka government kan kala ban ai kata ning sai ka dor don ting brio subu mentangi daya ting beto kinda ong nek ini ai ka dor kata ni la ada ban ship kan ka dor jong ki ting da ka jengai than tu ma ra ban ong ai kata ting hap yang suku lang Sementara sini don bat kini ka Two Wheeler Taxi Riders Association of Meghalaya kadagi nak samla tempai bat cenderang ki balaya wan lang ban don kan dikaseng nakadaw ba isya khanglat sendet ban kamai te mentaka sini kila ya bu kini ki jingdawa khatwai teli khmat jong i Commissioner Secretary Transport ka bahak khmat du ka jingdawa kalong bakim bet satya ban khanglat yaki namar ba kani kajing khanglat kalong based on kataka rules kabaki penmi ha February 2020 kita ki rules ki dei na bentaki aggregator na kini ki company ki bapnya ya company service kumno ki sha kataka company ban wana do arpo habaki patla pada ban penbiang UKK menta sendet ki ong yakini bagi hapan don kita ka permit ban penkeliang syaka commercial mo hendai kita ki an na bentak kita ki AKA berok kumnu kinai apply permit kat nu kata ka permit kan dai ki tempat penmi tempat don mayo kita ki an the based on what ki ong baka hak ban long bentak tingingi dawa ba keserkan ning kong ek ka ban pelat pat ba ki an nang ba berok ki bring ngintip ki an ki kendon ki an ki DGA kat nu kata ka permit ha chisnam kedor ladangi apply kan simpor kat nu ban yo kita ki AKA Andrei susu pada ni kuat ban halor ke sarkar bahkan ni kejing dawar milaong. Bamenta kini nak samla ya wan lang pune ban provide dikini ke service ke bamentoy wat ikinong song ro. Di ke sarkar ke ba man kapor ka persang ban keren halor kejing aikam aijam ikis samla. Ka ong ba ka kerjaan kita ki startups. Kani hang ni kadai kata ka start up. Balingin hap up yaki way ki company hespa lada ki deki hespa na po jong na po jalan na bar. Bakin long kita ki bapenya yaki ni ki riders. Bali kam la wan long baki dalade iseng ka kenja cooperative baki penya hi maki dalade. Kala ban long. But ngatharai ka sarkar kam dei ban sha. Ban wan ka company he lada dei u hespa na jalala jong na bar. Ban chupen long ye kini ki riders ban khate na ki mani ride lada ki kamai snyo potingka khat artingka la asha khate no gani ka khat artingka ro kamlet hi saka fan ban pe ya ka bha kamya to kini ka sarkar kala den mi kum kita ki an maka de ban don kenja jing khate ban bu saka ses ban pe ya ka bha kamya to ki riders handrai menta ngatharai ka sarkar ka de ban sei ka pisa ka tingka ban kershan ya kini ban wan kum penhon ban penya hi dalade ya lade ya kani ka kam kala ban urlong bar kadi kalat ba ya ki kena samla jengi ban yo jeng kamai ti hi penrem juri ka sarkar ka ba menta ka sini yo i kinong hikai ru shong te ba kam yo jeng siu ki master role ngi te ha ba bon ki department ki mla ban sir ki po banai ya ka tu drop jeng ki ai kam ki mla ban siu hang ni don ki kena samla ki ba persang ban kersan ya ladi ban kersan ka yeng kasem da ka bakamai hok ki persang ban hangla bon na ki kisim na kalun ban thiet ka bai
bon kide kiba dawan chong wai shani ru tang man yo kamai hasor shalong ban penbiang chayeng shikiwe district ti ngimla apdang ye kini kajingle sendet ban ong ban khang la deki bat ni ai por sorka kam dei ban pen slam ban pen sai pat ba ek takirul nama kini kim ong bangin le kat baman ki ong sei kita kirul peni shwa yengi ni hab yang mirjing mot halor kita kirul na benta kata ka permit bat ngin khen ru ka permit kam dei ban rem than ti kini ki bangin abu hakmat jok sarkar mentaksi